Mynta ka sngi ka dei ka sngi 10 tarik bnai ba 9, 2025. Sngi kaba ngi leit theh dohkha ha ki pung, bun tylli ki pung mynta ka sngi. To ngin ïa peit ha kine khyndiat haduh kaba kut, namar ki don ki pung ki ban sa ai khwai ha kine ki sngi ki ban sa wan. Don ki pung kiba ai khwai wai, ki don ki pung ba ai khwai khabam, ki don ki pung ban ai khwai competition ruh. Sa ïa peit hi ma phi haduh kaba kut, kino ki pung kiba phi ïa kwah ban leit khwai. Kane ka dei kawei ka pung kaba don hangtei ha Shalaiñ Mawphanlur. Ka dei ka pung kaban sa ai khwai ha ka 24 tarik jong une u bnai hi. Peit jingheh kane ka pung. Kane ka pung ruh la theh jan 2 kwintal ha ka 10 tarik bnai ba 9, 2025. Ki kha ruh, ki kha prize ruh la dep theh baroh. Ap sa tang ïa ki rawon hi ban wan khwai. Ki don ruh ki dohkha kiba la dep theh ha ki bnai ba la dep bad la theh bad mynta ruh. Kumta ki dohkha ha kane ruh ki la kham bun hi ha kane ka pung. Kine ki dei ki dohkha ba shu die ha lynti, don ki trai kiba don ïa ki pung kiba rit, ki la shu thied ha lynti ruh, ngi ai die beit. Beit haduh kine ki khynnah skul ruh kim ïa nang shuh ban leit sha skul. Kane pat de ka dei sa kawei pat ka pung kaba don ha Nongshillong, hangto harud surok hi. Hangne ruh la pyllait bun ha hangne. Hangne ruh la pyllait jan 2 kwintal tam. Ka dohkha kaba rim ruh la don. Nangta ka pung ruh hangne ka long kaba rit. Kha kha ruh hangto hi bad ki kha ksiar ruh la theh lang hangto hi. Kino kino kiba don ki pung kiba rit ne ba heh ruh, lada phi kwah ban buh dohkha ha ki pung, phi lah ban contact ha une u number. Namar ngi ai ki dohkha ruh ha ka dor kaba bit bha. Peit hangne pat de ngi leit theh ïa ki kha bam phlang. Ba 2 kilo, ba 3 kilo, ba 4 kilo ruh don. Ha kane kawei ka pung kaba don sha Tihsaw Tlang. Bad ki dohkha ruh kiba heh ba heh bha hangne ka pung. Peit. Oh, jingkahun ki dohkha. Ki dohkha kiba fresh bad kiba khlaiñ bha. Peit. I hun bha ki dohkha lei. Jlang. Tai, tai. Oh, style ha da tu. Tai, tai la ora. Sa kane kawei pat ka pung kaba don ha Mawkawa. Yn theh ki dohkha hangne ruh. Mynta ka sngi yn theh 1 kwintal shiteng bad ki la don lypa ruh ki dohkha. 1 kwintal ha ki por ba la dep, la dep theh ha kane ka pung. Peit. Trai kane ka jaka un ai khwai kha bam. Un ai khwai wai ruh. Kumjuh kat kaba phi ïa mon, phi lah ban contact ha une u number khnang ba phin ïoh ïa ka jingtip ba kham bniah. Peit hangne ruh ki dohkha kiba shait ba khlaiñ bha. Peit. Kane ka pung jong i Kong Mendoris Wahlang, Dongpor Mawleng, Mawkawa. Kine ki dohkha bam phlang ba heh ba heh. Kine ruh peit jingïhun. Ba 1 kilo, ba 2 kilo. Jong i Kong Mendoris. Kong Mendoris. Wahlang. Wahlang, na Mawkawa. Sa phone beit tu number la buh tu mo. Mawkawa por Mawleng, no? Mawkawa por Mawleng. Peit sa kine ruh ki dohkha. Kine pat ha ka pung ha Umsaw Klang kaba ngi la dep theh shisien. Mynta ruh dang theh biang, peit kine dohkha lei ba heh ba heh. Peit kane kawei lei, oh, ju ïehun. Oh, kane lei ba 2 kilo, 3 kilo. Peit kine theh biang mynta 1 kwintal. Shisien la dep theh, shisien la jan 3 kwintal tam. La arsien la theh. Sa mynta 1 kwintal dang theh biang. Peit, sa ïa peit hi kane ka pung. Bad ïa kane ka pung dei, dei u trai ba ju sam dohkha ruh ha kitu ki pung kiba la pyni mynne shakhmat. Bad une u trai i la, i don ka pung lade ruh hangne ha Umsaw Umklang. Peit. Kine la theh ïa kitu ki dohkha. Hangne mynta ka sngi la theh biang sa 1 kwintal. Bad lada phi donkam hangne ban khwai, in ai khwai, khwai wai shuwa ha kane ka pung. Bad lada phi donkam shu contact beit ha utu u number. Bad lada phi donkam ruh ki dohkha ban thied, shu contact beit ha une u number. Khnang ba phin suk na ka bynta ki jingdonkam jong phi. Kane ka pung la dep theh 4 kwintal tam. Sa peit hi ma phi, sakhi hi ma phi, wan da lade, contact utu u number, wan khwai wai, bad sa ïohi ma phi ki dohkha lei ba bun bha. Khublei shibun, ngin ïashem pat sa kawei pat ka video.